Hakalai phui tarik risau arhajar arphulai ka Christ the King parish sona pahar kala penkut ya ubenai jong rosary bakhut da ka penlong ya ka jingdwai rosary bar ka mas bakhut haka groto jong ka parish hapadeng jong ka jingdat tha jong ka te ka janmit kiriunget kila aingu ya ka mei beneng jongi da ka baya wan bane shimbenta hagi jingdwai bar ka mas bakhut Sim jonga kasak mena ulai jonga bukan mau nakta jing lore kasak jongu bukan real yaga kenya kana keku Kabakut kan long kageteng bakanam joku kami stay ule apateng mengreu ya gitu tiba ya